Ïa kito ki briew kiba ju mlien ban thied kam ruh dei ban kylla kaba mut. Mynta ngan ong ïa phi kawei kaba nga kwah ong kren paidbah hangne. Kiba bun kiba shah thok shah shukor mo. Namar ba ki ïaid lynti bakla ki tip namar ba ki ruh ki leh bakla namar ba ki kwah ban thied kam. Kane ka jingthied kam ym dei mano mano ba long trai ïa ka kam ha kane ka jylla jong ngi. Ka dei tang ka jingthok ka jingshukor jong ki politician bad ka buit sianti sniew jong ki riew arsap, ki riew buit tuh, ki riew bam ei, na kata ka daw ba ka sa jersih, ka sa mih ka pap ka sang ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Na kane ka daw nga shrai bha ïa kato ka jingkhot hajir mynne ïa Bah PSM, nga shrai ïa lade ne. Ngam khuslai ra. Namar nga nang ban ïaleh. Hynrei lada pynshitom ïa uno uno u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi uba ïaid ka lynti ba dei em, I am ready to die leh. Ngam tieng ra. Na kata ka daw nga ong ïa phi Bah PSM ïaid shaphrang. Lada um pyndem, lada um siew ïa kato kaba u la bam, to ong ha kano kano ka por ba ngin leit kyndang syndon na ïing ruh em, I am ready leh. Ngan leit beit. Phi khraw spah, phi heh spah, phi don kano kano ruh em, ngin kyndang. Ngim dei ban ailad kum kine ki jaitbynriew ba kin wan pynjersih ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Na kata ka daw em, dei ki kam thok kam shukor. Pha ïa don ka kti ka kjat, pham ïa nang ban trei ban ktah, hynrei pha kjit ïa ka umsyep jong ki barit baria jong ka jaitbynriew jong ngi em. Ïa kine ki jaitbynriew em, dei ban delete nokot nokot. Na kata ka daw em, ngan ong ïa phi, haduh mynta ne nga sat bha nga tang ba nga kwah ïa ka jingïatylli, nga kwah ïa ka jingsngewthuh jingmut. Namar don teng teng haba ngi thaw group ruh ne, kam myntoi ban add ha ka group ïa kito ki khynnah ki bym pat sngewthuh. Nga donkam ïa ka rta bad nga donkam ruh ïa ka khraw pyrkhat kiba long kum ma phi Bah PS. Kata ka dei ka jingkwah jong nga. Ïaid shaphrang, wat riej, wat tieng. Hynrei lada jia ïa phi em, kynmaw bha, shibun ki paralok jong Bahdeng Dohtdong ruh ne kin target ïa kito ki nongleh kam sniew kane ka jylla Meghalaya. Wat tieng. Ïaid shakhmat. Tang ba lada u pyndem ka biang, lada u compromise noh ka biang, lada u kwah ban ïaid shakhmat, ngim ithuh aiñ bad ngim tip aiñ syndon. Kata ka dei ka warning ka jong nga kaba nga ai ïa uto u nongthok u nongshukor ïa kito ki samla ba khlem kam khlem jam. Na kata ka daw wat tieng Bah PS, ïaid shaphrang. Lada im sngewthuh kata em kaba nga la ong, te ka mut ngi ruh ngin leit hangto ha ïing bad khun bad ktrang bad tnga jong u em, ngin shim interview, bad kiaw bad kthaw jong u ruh ngin shim interview syndon baroh. Ha khmat ba paw ba shai, wat ki paralok parajor jong u ruh ngin shim interview, wat kita kiba heh ba haiñ kiba don, ngin shim interview, ngin khot beit da ki YouTuber baroh khoit, ngin pynphai sha ka pyrthei baroh kawei ban ithuh syndon ba ngi ngim pdiang ïa ki nongthok nongshukor ha ka imlang sahlang jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh. Da phim sngewthuh, ngan leh shisha. Ngi long ready. Ngi na ka group YouTuber em, ngi long ready ha kano kano ka por. Tang ba ngim leh ei ei. Ngim kwah ban leh kano kano kaba sniew ïa la u paralok parasnam. Hynrei ban pynkhlem raiñ, ban pynnawrang, bad ban ngin ym pdiang shuh ïa uta u jaitbynriew ba leh pohdor ha kane ka imlang sahlang jong ngi. Tang ha kata ka lynti ka mut une un duh jingshaniah, kat shaba leit un duh jaka bad shak kat shaba u leit un ym ïoh kam ïoh jam. Tang kata la kut ka jingim jong u. Kata ka dei kaei kaba ngi ngin leh da ka jingstad. Lada phim sngewthuh, phim pdiang ïa kaei kaba phi la bakla, phi kwah ban ïaid sha ka aiñ ban pyntieng aiñ ïa ki briew ki jong ngi uba ïaid ka lynti ba dei, ngin ym pdiang da lei lei ruh. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Kat ba leh ma phi, ka mut da phi tuh, phi bamsap, phi ïoh ruh, ka mut phi sngew shngaiñ ba da ka aiñ mynta ïa phi. Kata ka bym lah ban long da lei lei ruh. Ngin ym ailad hi ruh. Da phi sngewthuh phi ong beit ba nga lah bakla ngan siew noh. Phi la kular ban siew noh hynrei mynta ka mut phi la ai case kumne mynta. Em. Ngin ïa fight, ym dei tang ha District Court, ngin ïa High Court lada High Court ngim ïoh, ha Supreme Court syndon. Ryngkat ka evidence bad ki witness, nga kyntu ïa baroh khoit ki khun ka Bri Hynñiewtrep kiba la shah thok ha une u briew ba kin mih shakhmat ban ai jingkyrshan ïa i Bah P S Lyngdoh kum ka sakhi ba une u briew un ym ïoh jaka ha kane ka imlang sahlang ka jong ngi. Nga kyrmen beit baroh khoit, phi kiba la shah thok, wat lehraiñ, wat tieng. Hynrei ïa kaba la bakla ngin pdiang ïa phi kita ki la long noh kita ki victim lane kita kiba shah leh sniew, kiba la shah thok, la shah shukor. Ngi pdiang ïa phi ka jingbakla jong phi. Hynrei nangne shakhmat ngin ai ïa kata ka lawei jong phi ba kano ka company lane kino kino ki briew ba kular ban pynïoh kam ïa phi, sngewbha pyntip ïa ki YouTuber, sngewbha ban pyntip ïa ngi kiba don ha kata ka group lane ka society lane ha kata ka seng jong ki YouTuber, khnang ba phin lait na ka jingshah thok shah shukor. Na kata ka daw wat tieng, wat smiej, wat lehraiñ. Namar balei? Ka jingthok ka jingshukor ka jylla Meghalaya ngin rat dyngkhong nangne shakhmat. Na kata ka daw, kaei ka jingshlur kaba i Bah P S Lyngdoh, hooid, shipor 20 ngar nga dom ïa i ïa kito ki por kiba la leit. Hynrei nga ïohi pat ïa kata ka jingtrei shitrhem jong u ba u ïeit shisha ïa ka jaitbynriew. Nga ruh nga respect ïa u bad nga burom ïa u. Na kata ka daw em ïa uno uno uba trei shitom na ka bynta ka jaitbynriew ban wanrah jingshai ïa ka jaitbynriew bad ban rat dyngkhong ïa ka jingsniew ha kane ka jaitbynriew, ngan support beit ïa phi bad ngan kyrshan ïa phi. Te kane ka long ka message ka jong nga ïa Bah P S Lyngdoh ba phim dei ban tieng ban rieh, ïaid shaphrang. Bad lada kito ki riewpohdor, kito ki riew arsap, kito ki thlen, kito ki ksuid ki khrei kiba kwah ban bam duh ïa kane ka jaitbynriew, mih na ka doh, bam ïa ka doh, khun tham khun jynreng, ïa kine dei ban thang da ka ding khnang ba kine kin ym khuid. Ngin ym dei ban ailad ha ka imlang sahlang jong ngi kum kine ki jaitbynriew. Namar kine hi kiba pynbyrsieh ïa ka imlang sahlang jong ngi. Na kata ka daw nga kyntu ïa phi baroh khoit ki khun ka Bri Hynñiewtrep ba ngin ym dei ban ailad ne aili ïa kine ki jaitbynriew ba kin kharoi ïa ka imlang sahlang ka jong ngi. Na kata ka daw nga kyntu ïa phi baroh khoit ki victim lane kita ki briew kiba shah shet shah phon lane shah thok shah shukor, mih shakhmat. Kyrshan ïa i Bah P S. Nga ngan bud nadien.